Uwei u samla uba dang 27 snem ka rta uba ñiah ïa ka scooty kaba don ïa u number ML05T 4679, u la mynsaw jur ha ki bynta jong ka khlieh, ka kti bad kjat hadien ba katei ka scooty kaba u ñiah ka la hap sha nala. Katei ka jingjia hap katei ka scooty ka la jia mynta ka janmiet ha surok bah NH6 bad kaba hap ha ka shnong Dulongnar Ri Bhoi, ha kaba la ong ba katei ka scooty ka don ha ka lynti ban hiar na Shillong sha Nongpoh, hynrei haba la poi ha katei ka jaka ka la jia katei ka jingjia accident. La suba ba ka daw kaba la pynlong ïa katei ka jingjia ka dei na ka jingñiah stet palat. Tang mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki pulit ki la leit mar mar sha katei ka jaka bad kham hadien la tip ba utei u samla uba ngat ha kane ka jingjia accident u dei uba la tip kyrteng kum u Mariawan Kynta uba la 27 snem ka rta na ka shnong Sohra. Ïa utei u samla uba la mynsaw la pynkit noh mar mar sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban ai ïa ka jingsumar. ML05. Ka dei ka doh ne kaei ne katei? Ha? Ka dei ka doh ne kaei ne katei ba mih? Ka la kylli dei. वो इधर से गिर के गया।